khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Williber Thangkhiew u la mih shakhmat ban ai ka jingpynshai halor ka jingshah kynnoh ba u don kti ha ka kam ban shim pisa na ki briew da ki phew lak tyngka ha ka kyrteng ban ai kam ai jam ïa ki. Kane ka jingpynshai u Bah Williber ka dei hadien katto katne sngi ba u Bah P.S. Lyngdoh u la ujor da ka ijahar. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 4 tarik u bnai Naitung 2026 ha Shillong Press Club, u Bah Williber u la kyntait ïa ka jingkynnoh u Bah P.S. Lyngdoh bad ong ba ka dei ka bym don nongrim bad pynshai ruh ba um shym la don kti ha kano kano ka kam ban shim pisa nangno nangno ruh. Shuh shuh u la pynpaw ba ka jingkynnoh kaba u Bah P.S. Lyngdoh ka long ba u don ka daw shimet bad ong ruh ba u la dawa pisa haduh 50,000 tyngka. Nalor kata u la ong ruh ba ha ka dur khih u Bah P.S. Lyngdoh u la kynnoh bad phla halor ka jingshim ïa kata ka pisa na ki briew ka dei namar ka jingtieng jong u. Da kaba bynrap u la ong ba u Bah P.S. Lyngdoh u la byrngem ruh ban shoh. Khublei shibun ïa phi ki press, ki media, ki leader, ki janmiet. Nga trai ïa ki kyrteng jong nga baroh, bad ngan shu batai khyndiat hangne. Kyrteng jong nga i Williber Thangkhiew, bad nga wan hangne ban pynshai halor katu ka khubor kaba la shah kynnoh ïa nga, kaba la pynthok ria ïa ka jingim ka jong nga, bad ïa ka dur khih dur khmat ka jong nga, ïa ka ïing ka sem ka jong nga, bad ïa ka kur ka jait baroh kawei. Shuwa ban pynshai ïa kito baroh, ngam don ka daw sniew ïano ïano ruh kumba la paw hangto. Te hynrei kiei kiei baroh khoit ki dei ki bym shisha ruh baroh. Bad khyndiat ngan shu ong ïa phi kum u Bah P.S., nga trai u don jingshun ïa nga, ngan shuwa ban batai ïa kito ki video, ngan batai tang ka snem. Ka jingjia ka long mynshem snem ba ki don kita ki briew kiba u Bah P.S. u phone ïa nga ban ïakynduh ïa ki, te nga la ïakynduh ïa kita ki briew, bad kita ki briew ki dei kiba bhoi. Te hynrei kita ki briew ki dei kiba shim pisa na paralok jong nga, u shim pisa paralok jong nga na ki. Te bad ha kata ka por paralok jong nga u shitom, te poi na bynta ka security ba kin ym tieng, ki ong ba ïa nga ba phi ïeit paralok te balei phim shu ïathoh na ka kyrteng jong phi tang ka long security. Te hadien kata la ïathoh kata ka agreement bad ki, ki la mynjur, bad hadien khyndiat bnai pat te Bah P.S. phone ïa nga, bad ha kata ka por nga dang don sha Bangalore ban leit buh ïa u khun. Te nga ong ba lada long ngin sa ïakynduh. Te hadien ba nga wan na Bangalore nga ïakynduh ïa u. Te ynda la ïakynduh ïa u te ngi la ïakren. Te hadien ba ngi la ïakren te nga ong kane ka dei kam dei kaba shisha. Te nga shu shah ka kyrteng, nga khlem ïoh ma kata ka pisa. Bad khyndiat ngan shu pynshai hangne, ki briew ki ha kane ka juk ka pyrthei mynta ki ban ai pisa khlem kano kano ka jingbuh, ne khlem kano kano kata ka security na ka liang jong nga, bad khlem kano kano kata ka jingthoh. Te khyndiat, lada kita ki briew ki la ai shisha kata ka pisa ïa nga, te balei kim wan sha nga ïa ban reng shata, ba lada ngam pynphai kata ka pisa, ka aiñ ka don, ki pulit ki don. Ki ïing ki sem jong nga ki leit thuh, ki lah ban wan sha ki kmie ki kpa ki jong nga ki kylli na ki. Te hynrei kata khlem leh, te hynrei nga nga pyneh ïa kata. Bad mynta nga la pyneh, nga ym treh ban siew, Bah P.S. sdang ban call, sdang ban byrngem ïa nga. Bad ha kata, bad kata ka jia ka dei mynshem snem, bad u byrngem ïa nga, u ong ba ngan pyllait ka video ka jong me ka don, ngan pyllait ïa kine ki call ka don. Nga ka jingtieng ka jinglong marwei, nga ong ïa u, to, nga sa call ïa phi. Hadien nga call ïa kita ki briew, da nga call ïa kita ki briew, nga ong ban ïa pynbeit ïa ka kam, ngam shu dei shuh. Te ngan thiah, ngan dem, ngam nang shuh. Te ha kata ka por kita ki briew ki phone ïa u Bah P.S., u Bah P.S. u call back ïa nga, u ong wat ju leit phone ïa kita ki briew. Kane ka kam nga shim kti ma nga, nga kti ma nga. Te nga shim ïa kata, nga khlem, nga kohnguh ïa kata. Bad hadien nangta nga ïoh legal notice. Ynda nga ïoh legal notice, nga khlem respond sha kata ka legal notice, namar nga ong dei briew ba bieit. Nga tip lada ngam shim shisha, ka dei ka legal notice, lada ngam respond, ngam poi sha court. Bad kumba ngi tip baroh, lada ngi hapoh sla pyrthei ngi ïeng ma ngi, khamtam hapoh India, ka Constitution jong India ka long ba lada ki marjan marpa kim sngap, ka pyrthei jong phi kam sngap, ka ïing ka sem jong phi kam sngap, ki paralok parajor jong phi kim sngap, pulit kim sngap, hynrei ka court ka sngap ïa phi. Te nga kwah ban poi khnang sha court. Te bad shuwa ban poi sha court, ha kata ka por ba kata ka jingshah byrngem ba sngewthuh than u Bah P.S., kata ka jingcall ka jong u ïa nga. Nga ong phah ka account number jong kita ki briew, ngan send ka pisa. Te hynrei u khlem phah, u ong phah ha account number jong u. Te ynda u ong phah ha account number jong u, u ong peit ngam pat lah ban phah shibun mynta, ngan leit shi pisa, te kato ka transaction details kata jong la phah ïa u mynta. Te bad ha kata ka sngi next week nga ïoh ka kot ba nga ban leit sha District Council Court. Nga leit. Ynda nga leit nga khlem buh lawyer, khlem buh ei. Ynda nga leit wan ta u lawyer jong kita ki briew. Ki briew jong Bah P.S. Da wan bad ha kata ka sngi namar ba ngam lah ban pyni mynta namar ba ka phone jong nga ka la duh, ka la duh, nga la phah shna ïa mynta ban ïoh recover ïa ki SMS baroh. Ha kata ka sngi Bah P.S. u phone ïa nga, nga khlem shim, nga don ha District Council. Hapoh court u phah message ïa nga ba lada ym poi ka pisa mynta sngi, wat sngew ei. Peit kaei kaban jia. Te nga pyni kata ka message ïa ka magistrate. Ïa magistrate ba don burom. Ynda nga pyni magistrate kata ka message, i ong ïa utu, ba ong ïa utu u lawyer ba wan na ka liang jong utu ki briew jong Bah P.S. I ong ba ong ïa une u briew wat pynthut ïa ine i bah, namar um don kata ei ha kane ka kot. Bad ha kata ka por magistrate i ong sngewbha ïa nga, lada u phone ïa u briew, lada i thok complain sha ngi. Te bad naduh kata ka sngi um ju pynthut shuh. Te ka jia aïu ba ïa kata ka sngi court ki magistrate ba balei phim buh lawyer. Ngam madan kane ka case ngam dei ma nga leh, ma nga nga la ïathuh ka study, ba pynshah ka kyrteng jong nga, mynta paralok jong nga. Te i ong ba khie leit shapoh Legal Aid. Te nga la leit Legal Aid, te hadien nangto ngam ïoh jingïarap, te hynrei don pat iwei i lawyer mynta iba dei i kur jait jong ngi hi, iba hadien ba la ïohi kine kiei baroh i la leh, i la respond ïa kata. Te bad ïa kane ka kam ka dang ïaid ha court, te nga ngam kwah ban kren. Kumba pyni Bah P.S. ïa kata ka 20 lak ba ki buh bynda ki briew ki khyndew ki ei, balei ki buh bynda kata jong nga. Ngan tyrwa kam ïa ki haduh katno, nga dang spah, haduh katno nga dang, ki briew ki dang shu peit ïa ka dongkhmat jong nga, ki ïathuh nga dei ba bieit, nga dei ba stad ne. Bad lada nga kular ban ai kam ïa kita ki briew kumba u la thoh, kumba u la thoh ria na ka media ba haduh 40 ngut ha ka last page. Haduh 40 ngut ha ka last page. Nga ngam shim tieng, ngam shim tieng. Ynda nga la ïoh FIR ngam tieng, ngam tieng ba ka aiñ ka don. Lada nga leh shisha kum kata ka kam, balei ngam shah kren haduh mynta. Nga leit mih sha thanat. Ynda nga leit mih sha thanat, nga la ong pyni. Nga don ka hok ban ïoh FIR copy. Ynda nga poi shapoh pulit, shapoh Sadar PS, u ïa pulit u meh tep ka ïa ba jam, nga leit tep nga leit mih lyngba ki news, u kumno la poi news. Haba wan ai complain ïa me hangne hangne, wan ai FIR ïa me hangne hangne. Te katba ym pat dep investigate mynta, katba ym pat dep investigate, lada dei ba ngi register ka case, poi sha court, haba haduh ban dep ka kam na court, phi sa lah ban publish ka news. Kata ba ka court lada Te une u briew ba bieit u sah ïa ka jingbieit. Bad nga tip ba hadien ba ngi la dep kren hangne, nga tip ki nang mih ïa ki dur khih dur thok ria jong nga, tang ba ngam sngewthuh ei namar ba ngi la dep counter FIR ruh. Bad sa kawei, ïoh u nong bad kawei ka reward ruh, ïoh u nong bad ba nga don marwei ba sdang ban byrngem byrsit biang ïa nga nangne shakhmat te ïa. Ngam kwah ban pyni hangne ïa kiei kiei kiba wan ruh namar kane ka kam ka la ïaid sha court, ba la dep submit hapoh ki police. Te ka jingjia ïa kato ka video kaba jia na kane ka dei beit tang ka jingshah byrngem byrsit. Namar u pan nga 4 lak 40 ha ka jingtieng nga ong ïa u ngan sa ai. Te ha ka jia ïa u nga kular ngi kynduh hapoh MUDA da ka jingtieng nga shu kubur ïa ka MUDA ruh. Da ngi kynduh hapoh MUDA byrngem nga, nga trai phi i ka video. Ha, bad u ong ha kato ka video u phah trap u ïa nga. Ha, namar balei u kwah ba ka pisa. Te ïa kut bad nga ka sngi Thohdieng, te nga peit ka la khang ka ban, ngi sa shai sa jan shuti. Tang sngi Thohdieng, mynsngi ki para nga, ki la phah nga ka video nang ba Instagram la thah ba. Ka mut u briew u la dep tuh lypa ïa ka privacy jong nga baroh. Ïa ka privacy jong ka human rights u la pynkheiñ. Bad kane ka kam nga ngan ïaid sha jngai bha ïa kane ka kam. Ngan ym sngap, ngan ym shong kumne. Bad sa kawei nga kwah ban ong hangne. Kaei kaba u ong u ba la ïakut ïa kata man dei u khlem ap, naduh kata ka sngi Sunday u la pynroi, la pynspread ïa ka dukhi jong nga hapoh Instagram, hapoh Facebook. Te ha YouTube u pat pynlait ïa kata ka sngi. Te ha ka Monday nga ong ïa u ba ngam pat lah ban arrange cash suba, sa ngan shu send ïa ki, send ha nga. Nga send ha u sa 30,000, namar ba ngam pat lah quick transfer, ngam pat lah shibun tang 30,000. Nga send ïa u. Ynda nga send u ka la poi. Te janmiet u ong nga balei phim send, nga khlem send khnang ïa kata ïa u. Namar ba nga kwah, nga kata nga dei ban send, nga dei ban send ha u kita ki trai. Balei ngan send sha u? Lashai nga hap, lada dei shisha ba nga shim ha ban siew, siew, siew. Ka pyrthei mynta phi tip kumne ka pyrthei kaba shngaiñ. Bad sa kawei kaba nga kwah ban pynshai hangne ruh ka long ba ha ka sngi Monday U dang harass beit ïa nga baroh shi miet ha phone. Ha ka sngi Tuesday nga thoh ïa u, ong nga ba leh sha ïa shim cash. Hynrei ka cash pisa nga la don lypa. Nga leit sha ïing ki briew, nga ïakynduh ïa ki, ïa pynbeit haduh ki bahaïing, ki sngewsih, ki sngewlehraiñ. Bad la request u ban delete ka video, u treh ban delete. Balei u briew u like ka video, u ong ïa nga ba wan pan map, nga sa like, nga sa delete ka video. Balei nga leit map, u dei uei mo? Lada u dei U Blei ba la pan map ïa ki pop jong nga, nga treh ban ong samla jong ka ri Khasi ki ban pan map ïa u. Hynrei u dei tang u briew ba dei mynsiem kum ma nga kum ma phi. Bad sa kawei ba ban pynshai tang hangne ba ha ka sngi ba ar hi, ynda nga la wan, te ka por kaba nga wan ka la miet ba ngan shim kata ka pisa. Ma nga don lypa hooid, tangba nga hap ban shim kham jngai khyndiat. Ynda nga la wanrah kata ka pisa, khyndai shiteng mynmiet nga la phone ba u ong, sngewbha ba PS, ngan wanrah ïa kane ka pisa ïa phi, tangba mynta mynmiet ym dei shuh ka por, ka la miet, ngan wan lang bad ki bahaïing jong nga lashai ka sngi. Ha, nga ong ngan wan lashai ka sngi hapoh 12 baje, u ong me la thikna, nga ong hooid nga la thikna. Lada mem thikna ngan publish ka video. Te tang kumta hi sa shiphang por biang u ong em. Wan mynta, mynta, nga haei namar. U ong wan ha PB, kin wan ki briew jong nga, kin peit ka don ne ym don ka pisa, lada ka don ka pisa, ngan sa wan ma nga. Kaba mut aïu kata ba shiteng miet shiteng synñiaw ym pyllait shuh ka wan ha PB. Bad hadien ba la dep publish ïa kato ka video ruh, ha ka por kumba shi baje shiteng ar duna ruh u dang call ïa nga. Nga request u ong ba sngewbha sngewbha PS delete ïa kato ka video, lashai ngan wanrah ka pisa. Hynrei em, te hynrei nga baroh shi katta nga shu sngap ka jingleh jong u briew, namar ba nga pat lah ïa ka jingshisha, hynrei mynta ki la bun ki jingshisha kiba nga ruh nga hap ban ïeng bad ki sakhi ki satar kiba nga la don. Ngam kwah ban pynsngew ka recording jong u jong u ruh hangne, hynrei ngan ai ïa kata ka aiñ. Ai ka aiñ, ba ka ïing bishar ba don burom kan bishar. Pulit ruh lada dei ba nga leh sha kita ki kam thok, kam shukor, ba nga ai kular ai kam ïa ki briew, ngan shah kem. Lada ka dei shisha ba nga leh, nga ruh ngan shah kem. Hynrei lada don shisha kum kita ki 40 tylli ba shaei ki jah ta ki briew, haduh mynta ki ym mih shakhmat. Shano ki jah ta ki briew? Kane ka dei tang ka jingpynthoh ria jong u Bah PS ïa nga. Bad ngan shu ong khyndiat ïa u, nga dep file ka defamation. Bad ym dei tang kata ruh, ngan kyrkhu ba la dep file ïa ka case kaba ma u pyndonkam bakla ïa ka privacy jong ki briew. Hato ma phi sha ki press, ki media kiba la register? Phi sha la dei kiba la ithuh. Hato lada phi lap ïa uno uno u briew wat ïa ka Sonam, la rai pynïap, ka la dep pynïap, ka la dep kubur bad pynïap ïa uta u lok jong ka. Hynrei katba pat ai jingshisha ka court, phi ïa video phi tang hap ban da ïa ka dur jong ka. Nga lei ngam dei tu nongpynïap briew. Balei phi dei katne u leh ïa nga? Kane baroh khoit un hap ban siew kaba nang rai khmat ïa nga. Kata nga kren shai bad ym dei ba ka rah da ka jingkren jong nga, ka court kan sa poi sha u, ka court order kan sa poi sha u. Bad khyndiat ngan ïakren, haba u ïakren ïa kane, ïa kato ka case kaba u shim snem, u la condemn lypa ïa ka court. Namar ba ka court mynta ka dang ïaid. Katba ym pat dep phim lah ban publish news ïa ka jingjia kaba jia ha court. Te khyndiat nga ym dei ba nga condemn ka court, nga shu pynshai ïa phi sha. Bad ngan ïathuh ïa phi, une u briew ym dei tang ba u pyllait hapoh YouTube, Instagram u la ai, hapoh ka Facebook u la ai, ki Facebook page haduh mynta ruh ki dang ïaid. Bad kajuh ka por hapoh WhatsApp jong u nga shu peit ki status, ki chat, ki chat status u buh na bynta jong nga. Te bad ïa kane nga la dep report, te ngi la file, ngin sa leit sha cyber crime ruh, lada donkam ban leit, bad ngi la file, une u briew lada donkam ban leit sha Supreme Court ngan leit. Te tang kita ki jingpynshai jong nga ba khyndiat, ba u ong une u briew ba nga don kti bad kita ki MLA ki officer. Nga kwah ïa u ban wan ïalam ïa uta u MLA, uta u officer ba ïajan bad nga. Bad lada ym don bad kumta, nga ngan ïalam u sha kita ki briew kiba ïaleh ki kam kordor bad u, kiba nga nga don ki sakhi ki satar. Tang kita ki jingpynshai jong nga, shuwa. Khlem ai, u demand na nga 4 lak 40 hajar. U demand na nga 4 lak 40 hajar, nga ym lah ban ai kata ka 4 lak 40 hajar, nga transfer ïa kane ka 30 hajar, ta ka daw publish ïa ka video jong nga. Da kaei ka daw de u pan ïa kata ka 4 lak 40 na phi eh? Ka 4 lak 40 u pan na nga u ong ba nga shim pisa na kita ki briew, ba pynthep kam ïa kita ki briew. Te lada ka don kata kita ki briew balei kim wan sha nga te? Balei kim wan shakhmat jong nga? Ka ïing ka sem ki la ithuh. Lada ki treh ban wan sha nga balei ki leit sha uta u Bah PS, u dei uei ki ma u. Balei ha katu ka sngi hapoh HUDA lada u dei u briew ba shisha, nga pyrkhat tharai u shu tieng ïa nga. Hynrei nga pyrkhat ban leit. Hynrei ka jingbymngem jingpyrsih jong u ïa nga ka long ba ka daw ka sa poi ïa nga haduh une u por ba nga sa poi sha la rai namar ba nga tieng palat ïa u. Nga sngew nga ruh ngam kwah ba ban ïa umsnam ban ïa kane kata ïa nga pyrkhat ba ïa ka long mep ka mynshem snem kan poi nga sha court. Te man dei une u briew u bym salia ban ïa ban pynlehrain ïa kiwei te ka mut ïa lade um salia ban ïa dei phut. Te bad khyndiat nga pynshai ïa phi ba Kin dang mih ki video nga tharai na ka liang jong u ban expose kumno ïa nga, ba lada ki dei ki bym dei, nga ruh ngan ïaid shakhmat bad ïa ka long kata, nga te ngam duh shuh ba ngan shim ïa ka call jong u, namar ki pulit ki la dep ong bad shim ïa ka call jong u bad la dep ong ruh hangto ba ngam lah hi ruh ba ngan detail than kiei kiei namar ba ka dang ïa investigation mynta. Te khyndiat mo namar ha katu ka video ba saphriang dei. Ngi i ruh ba phi la kubur hangtu ba phi shim ïa kata. Hooid, nga kubur ïa katu namar ba itu ïa phi. Te ka jingshah byrngem ka seng suda. Byrngem ïa. Byrngem ïa nga ban shoh, ngin wan bad ki seng bhalang ha ïing, ngin wan bad ki briew jong ngi, ngin tei, ngin bom ïa phi. Te nga ong ïa ki evidence ki leh ba ngam kwah ban pyni ïa ngi namar ba ka dang ïa investigation hapoh police. Namar ba ki police shu wan shane nga ïathuh. Te ki la batai ïa nga kumno ban leh khnang ba ngan ym bakla. Te ka mut kane ka jingkynnoh ei ïa phi ba phi shim pisa na kita ki briew ei ban ka jingkular ban ai kam ei ka mut kumno ka dei kaba shisha ne kumno? Em, em, kam dei kaba shisha. Kano pisa u kynnoh ïa phi pan pisa na ka? Kynnoh ïa nga 4 lak 40. U pan u kynnoh ïa phi 4 lak 40, u demand ïa phi 4 lak. La mih tu pynshai kata ka ba ong ba kata ka pisa ka dei jingkawei paralok phi ha kyrteng ka jong phi. Ka long ka dei kumta, ka dang pynshai kata ka dei. Kata ka long kumta, ka long kumta ka namar ba ki dei ki briew ki pyrkhat ki ïoh shuh ka pisa na tu briew, ki dei ki briew na Bhoi, na tu paralok, ki poi shuh ba phi ïa. Te nga te nga hap ïa ka jingthoh, ma ki ïa ka jingthoh, te ki ong ba ka kyrteng jong nga te nga ong phi te. Haduh kata la kumno phi ai nga ka cash, lada phi ai ka cash kumno phi duwai nga, phi buh ka money receipt ïa ba phi. Lada phi nang ban ïathoh pleader haduh katne te balei te ha por phi ai pisa ïa nga balei phi treh ban thoh pleader. Kata ka jingshisha, te nga kham shim phi ka pisa ka jong phi. Te ko pynlong phi bad ba phin ma kata ka pisa ka jong to paralok shim kyrteng ka jong phi bad. Ka long kata namar ba nga to paralok shim kyrshan ba ïa phi. Ki ñiew lang ka la ki te kam kyrshan ba. Te long ka jingdei paralok ba ngi shaniah phi. Hooid. Te khyndiat namar ba u la kynnoh ruh ba ïa kane ka kam dei shuh tang ta shisien hynrei ba phi la bun bun sien ha phi la mlien ha ban leh kane ka kam. Kata ka kumno? Nga pynshai ïa phi te kumba naduh mynne nga pynshai ba une u briew u shu pynheh pynksan te. Ngi ym dei ki briew ba stad thylliej stad ktien kumba nang u. U nang ban edit ïa ki baroh khoit. Phi, u briew ba la nang ban edit ïa ka video ïa ka ktien, um eh shuh ban edit. Phi ne nang ta ong bun bun sien, hato sngi u ong kumno, ka jingpynheh jong u, hapoh hato Shillong Mail la i. U ong ba kane ka haduh ka last page, haduh 40 ngut. Shano te kita ki 40 ngut, kaba da poi hapoh Sadar PS kam don kita ki 40 ngut. Wat tang uwei um don. Te ka jingshisha ka sa paw. Nalor kata ka 30,000 phi dang ai pisa shuh ba ïa u PS? Ïa, ma khlem ai shuh. Nga ba ai total ïa u ka long 20,000 mynshem snem, 30,000 mynta u snem, ka long 50,000. Namar ba balei ba phi ai pisa ïa u bah PS kaba kumta? Nga ong ïa phi. Ong ïa phi, phi ong naduh mynne bah PS, bah PS. Bah Pynshai Lyngdoh. Bah Pynshai Lyngdoh, u dei u YouTuber, bad nga nang mut ïa u ba u dei u press, namar ba u kam ïa u dei u press, te hynrei nga nang tip haduh mynta ba u dei u press, u dei u tang u dei u YouTuber. Bad katkum ka constitution YouTuber um lah ban bishar ïa ka hok jong kiwei, ne ban tuklar ha quality sngewsih. Nga tharai wat ki media ruh ki mut ban ring video ïa ne ban interview ïa phi hap ban pan permission shuwa. Te hynrei une u briew u la ïa ki baroh khoit bad ki media u la ïa lait. Te ki don ki tu baroh kiba sa, kiba um sa.